Hei bunsin ngithia perkhat bunsin ka Jingieid ka thilatang ka jing snat Henry battery ayong alapa ka dohnut ka jing sai bakinja bawyar lut ka jing mut endai tanga ka porba puba phing ne bak men ka jing him yeng scam lem hakai ryong pendap lut baduna Jingieid Bashisha yum juleh kai da ka dohnut klem jing mut arsap barabar kalong telikir hood Jingieid Bashisha yum ju temen ne du kane haka dohnut ka scam halaka nong grim ne ka thmei jongka endai tang ki kintien Henry haka jingle kat badang hiar min siam mo Jingieid ngaban pe Mo Jingieid ngaban pe Mo Jingieid ngaban pe Mo Jingieid ngaban pe Amdai tangki jingkular haman lakaski Henry ka jingkershan Bashisha hapteng jongni Haka jingpang ne jingkmen long ka shakri jongpi Klem tight klem roids ka kumba don hari Kaspa ka pheo ka laban wai haka wei ka ski Henry ka jingtik na bat ka jing sania ka jahangi Jingieid Bashisha ka kinjat lut hadoh lut Ye durun ka cilintar yum jukilla ka jingmut Hoi ka Jingieid Bashisha Imdei haka shinter Henry haka donu Nga penkut hang ne Hapinga shani